Ka Meghalaya Bharat Scouts and Guides West Jaiñtia Hills, bynta na lyngkhuh snem bahnyo pusan snem ka jingïoh laidluid kari, kala Pynkut no ya ka prokram lehkmen taiew lynter, naduh ka tarik haduh hynnin ka sngi Muchai, khatsan tarik nailar hajar puar. Lapan longi ka program naduh ka jingïoh drawing painting, slogan writing, essay writing, dancing singing, quiz, debate, extempore speech, halor kapang, jong ka Azadi Ka Amrit Mahotsav, balai bynta shongshit daki kina school, Scouts and Guide na school baper. Yakani ka taiew la Pynkut hynnin ka sngi ha district headquarter MBS&G West Jaiñtia Hills, hapo ka jingpinyat Adiam U Bthuh, Joint District Secretary MBS&G, haringkat ka jingïoh lang ka S.Tariang District Commissioner Guides ka Kongsan, Hopeful Khongstia, District Treasurer MBS&G, nalor ki Rovers-Rangers Scouts Master but kiwei de ki Guide Captain. Kakong S.Tariang habakran kaong. Baka Rakhe ki Independence Day celebration minta ka snem klalong ka bakerpang na ka jingïoh laidluid bahnyo pusan snem pura na ka jingsha sinsha donbor jong ka sarkar pareng kumta ka kentu hikinong shong shnong minta bakindon ka jingkit kli na ka benta ka ri ka jaj benriang. Hakani ka sngi Pynkut ya ka taiew lehkmen la samru ki momento shabaro ki Scouts and Guide ki blajab haki jingïoh baper balayo ki kintian ay kuble na ka kong doli lamare Unit Leader Jowai Open Unit. Tahu organize semua, tahu organize ke tracking, tahu organize yang di competition, tahu organize yang di prokram. Rakhe masuk Jowai prokram ini. Yang ini pun kira Prime Minister yang dari India pun kira yang pausan tadi gitu ya. Cuma poin ini ke sini kau dak yang pausan snem yang celebration yang. Kalau celebrate ini independence pun kan mau ki jauh ke buram. Yo pun mo ya ka buram ya ka history yang gari yang ya ki buru yang nadok sedang dang de nadok ki por yang rim yang ja ya ka culture yang penek pensa ki bagi achievements ki walai lupi ha ki lupi go bon lupi da kani ka Azadi Amrit Mahotsav da base ka kama santali ki team the team gunung kongka the freedom struggles joy na do dang sedang ibu yang ilat ka the freedom struggles hado ojo sket ika hado ka jingai do yang pausan tali snem them te ami the ideas people we grow la di eu we ka potential di eu we ka talent yang producing we get ideas ko bah level ta jumpu result itu cuma di oleh one kita ikan bah let me te action yang ini berobor boleh ke action yang ini mungkin siang dapat yung dai sorong ni one net pensai ya kata ke buram ka akal ke jinlang yung manilek kita kinong yok penting ki achiever ko nang la chakmat ha ki jinglong jingem ha ka pu ha ka pure puthi ha ka la yo wan ha man buru long tu yo mani ki nong yarap ye di tu wan yo le yo nang ku bi ha ka jo ko ke ni wan ka khato ko ki tam ong ni da man free le